ki baro ki bapet ya Good News TV sa sisian pat na kalang ka jongi ipriyang subhaya pi siya ka program kabagi jualam man na kami ka simplay. Haka ni kami ni dada ka jinkman pada na pareng ka jongi Reverend Emer Tong iban sami ka kubo na katiyan ka jong blay. Ipa store ide in charge sa kasi Janta Christian Fellowship ha New Delhi. Baca bagi nyo asno ya katiyan ka jong blay ni asno siya ka jingway ka pagkirpang ban ay da ka dahila group blay at gurku ya pi. Buồn chính em mà là ha chính em yên kia luôn ba yên ha wala ha chính em yên đôi kia bằng yên halam and sim yên snow down yên snow chính sống na gặp thấy nhiều chính từng tiếng na gặp thấy buồn xin bên ban nghi lòng mar way when hak ma trong mía atrai đã chính đuôi when hak ma trong mía atrai ban tin đam ya la đi bang alam ya ki jin ket rakya ki bala ban plot yang la ben ya mami to ben stigma mi and arti ya la di jing duai bor haka jingen trong jing duai jing duai di tang makakawala ban pen kanyana di tang makakawala
hakabaning kong nga ay ngu yo blay ba ula ay hangay kani kapo jong kani kasngi ban yeng ban sami ka chen ka jong blay lengba jong kani ka Good News TV jong ka jing sang samla ke jipis not sep ni nga ngai scam kalong ka jing ku naga benta jong ba jong pi ki ba ngap bat sha score yang ni ka chen ka jong blay ka bangi ai happy lengba jong kani ka channel hakani ka po jong kani ka sni Ngiya let ban snap ban sha score ga kitien ga jong blay. Bat ka benta ka bangalabu akan ka po kum ka phang bangin snap ban sha score ga kitien ga jong blay. Kalong na ka shiti ga jong upol shakinong Philippi kalong ka basaw ka dekat ka ba shipo hodo ka bakat lai. Ka kitien ga jong blay ka ongkum ni henrei nga kemen ha utrai shibun ba anda menta pila pentamai pat ialah ka jingmut na ka benta jonga. Ha ka ba pila ju perkat shisha henrei pem shim yo lan om bang ong shapang ka jing snow kerdo namar ngala nang ha ka no ka jinglong mga long ha ka tayi ban snow hun ngatip kumno ban penpo ban ngatip kumno ban snow dap kerhai ha ka bat ha ki e baro ngala nang ya kata ka buj ban snow kedang ro bat ban snow tangan ban snow dap bat ban snow kerdo ngala ban le ye ki e baro hauta uba pensat bo yanga om bang ong shapang jing snow kerdo namar ngala nang haka no ka jinglong mangalong haka tahi ban snow hon to blayun kur kuyengi lengba ka jing puli ba ka jing pen snow ka kten ka bakoi ka jango tungin pendama ka jing duai ko pal jongi uba habaneng Ngiyay ngo imi a try na mga po. Mela ayangi ka kitien ka ba im ka jong mi. Magina pan snow ko try ya ka. Tukarku ko try. Bato ya laming ihablay. Bangin yo an padiangi ka kitien ka jong mi ko try. Hagi doon not ka jongi ko try. Mangin siyemro ko try. Ya ka jing suk. Ba ka jing kemen. Haga kitien ka jong mi. Try ngidem. At ngiyay tiri ka po. Baro. Haga kitien ka jong Jisu. Amen. Bat ka benta na ka pang padeng din ka kubo ka bang akwa ban bu lengba jong ki dikot ki bang liot puli ka po kalong ka jing snow hun hakipo baro ka jing snow hun hakipo baro berhaswa ka bangin selet ban ngam syakani ban pusan yan ka kcien ka jong blay to ngini pet kniet ka to gani ka benta sapang gani ka shidi ka jong pol chikinong ka Philippi ngitep gani ka shiti ka ba upol la tho men ba udang don ha ka yeng bendi ba ula tho ya ka Syaka balang sa Philippi ka balang ka baningkong ha ka Europe ha ka upol ula let ban seng ya ka Kabadan haka nong ba Macedonia jong ka himarom. But haka ni ka benta jong ka jing tok ka jong pol ka shiti. Ngiyo ya ka kubo ka ba upol Ukraine ya gibanget ya Philippi. But kumjuro na ka benta jong ni iwe baro. Baka ka don ka po jong ka jing yat yanti ka jongi. Henry ka don ka poro jong ka jing kimen. Ka bangi mat ka jing ka jongi. Ka bangi mat bangi syam ka jing ka jongi. Baru pol ni Ukraine siya pang ka jing kimen. Ukraine siya pang ka jing snow scam. Ukraine siya pang ka jingit ka ba jelew. Ka ba udan ha ukris Jesu. Bat kiwero kiniyok ban mat haka. Bala bangi puliro ini ka kcien ka jong ulay ka bangi haka shidi kinong Filipingin syamro upol Ukraine siya pang bar ukot do siya pang ka jing along kaway hapo ka balang namar ngitip abangi puli ngiyo ya ka jing ya shrut lani ka jing ya ka jing ya pen inya hapadeng jogi bangi ha Filippi re ukot siya ka jing long kaway daba pen mau yaki baga jing ka jong ki ka day le ka long ka jing ai ka jong ublay Bat kibali o pediang dia kata daga jinget ro. Bat kani ka shiti ka pengin mau yang ya kata ka benta habangi puli ya ka ngin yo ngin syam bat ngin yo ya upol kumba ulong ha ka ying bendi henry udap daga jing snowman ban tho ai ka shiti ban long ka jing kemen ban long ka jing kermen ban ngiru in sus ka jing net ka jongi. Om bang ong syapang ka snow kerdo. Namar ngala nang ha ka no ka jing long bangalong. Hakatai ban snohon kata kare ka bau pol Ukraine bau pol sus kam ka jing ka jong
Barabangi puli kini ke benta jong ke ketien ke jong ubelai. Upol upen pau ke jing sngu ningkong ya ki banget ha Filipi ki bala kersan ki bala yarap yu dagi jing ai ha ke bagi la pha shau leng ba jong u Efra pro ditas. Henry ha ke jok poru upol ukwa ban pen mau ya kan ke jing shisha ba ka jing dap kerhai ke jong u kam dei tang lagi ke jing ai ke bagi banget ki ai ho Henry day ubelay ubapendap kerhai ya ka jing dan kam ka jong ubaro hoi wala upol umat ya ki jing ka jing shakri ka kam ka jong nangi puli ka long ka saw ka bakat saw ge thu ngi kata ka jing kuslai syapang ki bange Filipi bangi puli ka long ka saw ka ba ar ka balai abangi puli syapang ka jing dan jong ka ying bendi ka bolo thoi ka shiti ka long ka baning kong ka bakat ar ka saw Henry hap deng jong kita ke jing syam ke jing ya kendo ke upol ya kendo u syam ben ban ya ka wei ke jing pela ke jing em ke jong u bat ka ta ka long ke jing snohun haki por baro hakini ke dik hot ki bangi ya pusan menta upol upen pau ya ke jing snongu ke jong u bat ha ke juk ke poru ai ke jing hikai ke bakoro yang ki bangi baro kumno ngin long kita ki besnohun haki por baro kumno ngin long kita ki besnohun haki por baro bar ka jing geli ka bangi geli ka dei kene ka ei kata ka jing snohun haki por baro kamut ayu yangi ngi em haki ki sngi ka bamenta ki bagi bon ki breu ki wat ia ka jing suk ne ki wat ia ka jing snohun haki jing em ka jongki bar haki ka jing ya be ban yo ia kata ban yo ya kata jing suk ban yo kata jing snuhun ka jing em ka jongki kaya lam yangi ban ya be ya ka jing start haki liang baro ban ya be ban yo ya ka spa ka po lani gi jaka ki puta lani ka jing ya be ban yo ya ka kerdan ne ka buram bat ki wei baro kini ki long ki bodon kam ha ka jing em ka jongi ki breu habangi don ni ka selan ka kendo Henry ka jing shisha ka long bakini kimla man ai yangi ya kata ka jing suk na ka jing suun ha ka jing ka jongi dan ha ka don not ka jongi bon sen habangi don kine ban habangi yo kine baro ban man ki wan lam ya ka jing sku kuslai ban ka jing sku duka ha ka men sem ka jongi haka por ka bakum kata ka bang ya kendo ka jing em ka jongi shanungin pai shanungin kmit ya laki kman unong roi sam wang ngan kmit ya laki kmat shekilom nang no kan wan ka jing rap ka jonga kumno ngan yo ya kata ka jing snow na ka jing em ka jonga kumno ngan yo ya ka jing suk ha ka jing em ka jonga menta tungin ya pen na ka ktuen ka jong ublay ka dan ayu ban ong yangi bat ru leng ba ka jing em ka jong upol ka jing snohun ka dei ka ta ka jing yo mat ka jing light lut na ki jing nok men sem ni ka jing kuslai ha ka jing em ha ki wei pat ki ken tien ngala ban ong ba ka dei ka po ka badap da ka jing kman ha ka do onot ba ka jing suk ha ka jing em Bahaga jing em ka jongi ki bangai au try Jesu ka ni ka jing snohun bat ka jing kman na ka jing em kawan na ka jing yo i bat ka jing mat ya ka jing shisha ba u blay u long ba u tenrai jong ka jing em ka jongi u ba pendap gerhai ka jing em ka jongi bat ka dei ka niru ka ba u try Jesu u hikai bat u kren bat u ban ba abangi puli Matias kalong kaban reu kat ba arpon deu ka bangi ken mau mai ki ten ka utra Jesu wang tu kmi tho ya ki sim nang ba kim ya bet lem ne kim ya ot lem ne kim ya lum ha ki thiar henrei pen man uk pa jong pi u ba ha beneng u sa ya ki pi te phim long ki ba kham ko shibon ya ki ka ba pen ken mau yang ni ha ba u blei u long u ten rai jong ka jing em ka jong ni kapapat kan mau yang ni bangilong ki bakodo ra khamat ka jong u henrei ka susi kalong bon nangi ngim yo man mat ya kani ka jing shisha ya kani ka jing snohon ka jing em bat kani ka wan ra ya ka jing kuslai bat ka jing snodu ka men sem
Bat teng-teng ni syak yalam bakla no syak ki weipat kilat ni ki jingle da ka perkhat bakila ban ai ya ka jing hun ha ka jing kum ha ka jing di buat kum ha ka jing snow ha ka jing ko brai jing ka do lani ha ka jing la snow ha ki baharu kam rai ka snow si tam ha ba ki ne ki baro ki bangile Kimla man ayangi ya kata ka jing hun. Kimla man ayangi kita ka jing sok. Kabas snow si along babon. Ki shim no ya de ya ka jing jong ki. Ki bethat no ya la ka jong ka jing ka jong ki. Bat kani ka de ka papen pang ka donut ka jong ni. Habangi pulih agi kot kubo. Habangi tep ya ki parok ka jong ni. Ki balek kumta. Ka jing shisha ka long. Ban yo ya ka ne ka jing snow hon ha ka jing kamla ban long de ka bo ne ka jing la shimat jong u ne ka breu ha ka jing hikai jong ki stoi ki ong ba u breu ula ban le ban light ne ka jing kuslai baro ha ka jing de ka bo jong u breu hi shimat and rei ka ni ka jing perkat kam ya dei bakaru kam perkat ka bangi ki kristan ngidan but upol upen i kata ka jing shisha baka jing snohun ka ba shisha baka jing kerhai ka jing ka bangi ong ka real satisfaction and sufficient kawan na ublay batang na uhi badai ka ni ka ba upol ulong slur ban ong ki kenten ngala ban le ye ki baro hau tau ba pensat bor ya nga bat ngi snow pala ban perkat ya kata Habang pen kin mau kin yang ya ka jing syam ka jing yat lenti ka jong pol kum nu yat lang babon ki jing ka jing ka jong u bakala dei u ban sha shitam kala dei u ban mat ka jing shitam ni kin mau nu pol u duai ka jing duai ka mat ka jong blai ba un weng no ya usha hakado ka bangi pulih ka ar karen ka long ka khat ar ka khat wan yo do pra Ladai ka jing shashi tom namar ka jing lap ka ktien ka jong ulai ka bangi shama pule ar koren ka long ka ban rio ka ka ban kong ka ba shipo ka jing shasat ka ying bendi but haki ne ki baro haki ta ka jing sham ka jong upol haki ka jing mat ka jong pol ngiyo ba upol ulong ubadap yang bat usngohon haki ta ki por ki bakum kita leng bagi ni ka jing sham Bat ki jing ya kendo bau pol umat ka jing Ki ai hangi ka jing higai baka jing snowhan na ka jing kawan om kumbangi perkat mangi ki breo. Hendrai kawan na kata ka jing ya syam bat utrai jisu bat ka jing pediang yu ha ka jing ka jongi. Ka jing snowhan na ka jing kawan na ka jing ya syam bat utrai jisu bat ka jing pediang yu utrai. Haka jing ka jongi. Ki parok ba ihet baro. Ngitep ngi kini ki sngi ke bakum kini. Ki bangi ki babon nangi ke mga ong. Ngi dan hap deng kata ka po ka ba teng nim snow tu langi don na ka jing kmen ka jing Ngi don na ka jing suk ka jing Bada bangi pe sau dong sau kun jong ka lang ka salang ne ka pertai hi borok we ngin yo ya ka jing dukha ya ka jing kuslai ka ban kia ya ki thma ki pen kuslai ki jing kerdo bam ki pen kuslai ki jing ya le ka we ka jat ben reu ki pen kuslai ngi bada ka por ka ba kum kata shanungin pai shanungin kmet ya laki kmat ke jongi lani shanungin wat ya kata ka jing snu na ka jing ka jongi ban mentah ka po ngakwa ba pinipet lang bat ngayi ki katu ka ki benta ya kata ka jing snuhun ka ba upol umat ka jing jong u bat kumnu wa yang ngaya piru bangin ru ngin la ban mat ya kata ka benta ka baningkong Kalong ka jing sngohon ka bami na ka jing yoi bau belai ulong ubaba. Ka jing sngohon ka bami na ka jing yoi bau belai ulong ubaba. Iken mau yo Paul haba Ukran siya ki bangay ya Filipi haba upan pau jing sngo ka jong u ya ki bangay ya Filipi namar ka jing ya Krishan ka jong ki ya ka jing ka jong u da ki jing ai
Henry upol hapdeng jong kita ke baro. Uyo i badi kata ka jing bha ga jong ublei. Ka ba ublei upendap yo. Ka ba ublei ulong rengkat bat u. Bat kani ka jing yo i ga jong upol. Ya kata ka jing shisha ba ublei shum la ino yo. Ba ublei ulong ubabha. Ka pendap ya ka doonot ka jing udah ka jing kemen. Bat hang ni ngin yo i kata ka benta. Kumbaga ketien ka jong ublei ka keren ka ong. Bat kaya tu yang ni, bau pol ulang ubah keloi ban pendam ya dia. Nama usngu tu bau de uta ubah ulangan, ubah pensat bor ya ubah ai ya ubah pendap ya ya kijon kambaro. Bat kani kadai kata, kaba manga bat mapi, hak jingat lenti ke jongi bon senru. Teng teng ngi keli ke jing keli. Bahato ublei oleh bahana em. Ya ke jing em ke jongi. Kata ke jing keli ke ba ngi keli. Namar bonsen nyim yo i ya kita ke jing le ke ba bahaga jong ublei ke ba ublei lo kerku yangi. Ha ke jing em ke jongi. Ublei upendap ke jong kam jongi ha ke yang ke sem ke jongi. Ublei wa yangi kita ke jong kam ka ba ngilak ban kup ha ka kup ke sem ke jongi. Ha ka tiak ke dem. Haka bam gedi, uai upendap ukur ku yangi. Henry kajing long riu kajongi. Namar kajing bamhun haka mensem. Kajing bamhun ka doon teng teng ngiong ba ublei long ubabha. Kamdam le habangi mat ikijing habangi mat ikijing shitam, habangi mat ikijing tenjuk ke bal tenjuk yang haduk kata-kata. Kabangi snow ba omdan latsyo hangta ngiong ublei ujngai nangi. Henry ke bangi pen ken mau dia. Nak ketien ke jong blei ba kajing em ke jong pol kalong. Ba upol udon ikan mau ba abola sa set bendi u Filipi. Rengkat ba silas ke bagi le. Apa deng kajing syak shitam kajing syak sempat kajing syak bante ya ki kejat ke jong ki. Kawei ke bagi le ki yo i. Ba blei ulong ba ba ha kata ke por ka bagi dan apa deng jong kajing syak shitam ke jong ki. Bat Paul bat usilas kilar wai bat ublei ulei kamba ke bapala ka jing snowhun ke ba mi na ka jing yoi ba ublei ulong ubaba bat kani baro kalong ka dei ba ka syong ka jing perngut perkat ka jongi kumnu ngi yoi ya kata na baga kecil ke jong boleh ke keren syah kata ngi boleh kita proverb kalau nong ke ba arflai dekat penyo ko ong na ba kumbau perkat hapok halade kumta ulong bat kani ke jing perkat ke jong i ka bangi yo i ki barak bangi syong ni pusan ye ka bada bangi perkat bangi pusan ye ka ngi yo i kita ke jing lek ba ke jong boleh hangta ka pendap i ka donut ke jong i bat ka ai ngi ke jing kemen bangi yo i ba boleh ulong ubaba kabenta kabaar kajing sngohon kabawan namar kajing shanya hagabor utrai Jesu kajing sngohon kabawan namar kajing shanya hagabor utrai Jesu upol usutu syai kata ngitip syai kajing em kajong upol ba ude haba menang long usol ulong utau nang lek persya ya kita gi bangai ya utrai Jesu Henry ke lenti Damaskus upol umat ia kajing pela bau try Jesu upen pau bau try Jesu upen pau juga buram kajang bau pol unget bau ondan uwei pat ublei like tang na utry Jesu baning yo ia kata haka ministry kajang pol kajing syakri kajang upol ngiyo i bau try Jesu ulang ka bor yo uai yo ka bor hapdeng kajing syam kajing kenduk jong umat ya kata kajing pensat bor ke bawah nak try Jesu beda ka daw kiti kintin ka bangi pule men ba upol wang ngalak ban le ki baro na utaw ba pensat bor ya nga bat dei kani ka ba upol uman bat ka dei kani ru kajing shisha ka ba manga ban mapi ngila ban mat ya ta ka bor ka ba wan na utrai Jesu ka ba utrai Jesu upun ku bor ya nga bat ya pi baro ki breu ngidan lagi jong kajing syam je kenduk ke jongi dan ki ba klan dan ki ba snutlat
Bada ka jing yat len ti ka jong ikum ki banget ka don ka por ka bang snow luat, ni snow thad, ni snow do men sem. Bad ni snow kum bangin kelan no. Henry tongin ken mau ke ken tien ka Paul flab u crunch ba umat ya ka bor ha pedeng kita ke jing plot ha pedeng kita ke jing yele ha pedeng kita tinju kawan na u try jisu. Bad kanderu yapi bad yanga kajing snowhun kabawan nama kajing shanya hakabor utrai jisu kabalai bat kabak haddo kalong kajing snowhun kabamat i kajing light lord kabashisha hau chris kajing snowhun kabamat i kajing light lord kabashisha hau chris kajing light lord kalong ketenrai kajing em kajong igi breu bat baro ngia kwa ban mat ya kata haga pertei ka bangi em ka terwai ka jing lai loj henrei kam long ka ba ai jing hun yangi kam la ban pelat yangi ya ka wei ka benta bat kata ka jing long pop ka jongi bat kata ka jing lai loj ka ba ublei kwa yang ai pi ka long ka jing lai loj ka ba penlat loj yangi ka ban ai yangi ka jing sup bat ka jing hun ka jing em Komong wei riu krawang bagadan hakapok ka donut ka jong riu ka jing ka jaka ka bateli ya ka ba umla ban pendap ya ka Baraba ka Bible ka kran sepang ka jing light loin ka thau ban pendap ya ka ta ka jing long teli ka donut ka jong a bat ka jong pi bat ka ni ka jing light loin ka ba shisha ka ba ai jing hon yang i ka ba ai yang i ka jing sok ka jing em ka dei ka ta ka jing light load ka ba shisha how chris ka dei ka jing light load ka ba yo mat ka jing plat par na ki jing khom jang ka pop ka bangi snow tho balam yo bangila yo ya ka ta ka jing mam ka jang ublai bat ngi mat ya ka jing sok abangi tep ba om sumnan ka jing ram ya kajing em kajongi bat kata ka kajing shisha bangi yo an mad ya kajing snowon day ha bangi yo an mad ya kajing plat par na kajing khum jang ka pop bat kata ka ba try jisu wan ban ai yang ai pi ha ba ushaya ba lo jang ka deng thna ka ba ar ka long ka kajing mad ya kajing light load ka long ka ba utrai jisu wai ka dei tang maka ka ta ka jing lai lut ka ba shisha bat ka ba ne junam bat ka bom jo kla ka jing shisha kan pelat ia pi ong utrai jisu bagi pulih hage gospel kan kamu Yohanes ka ba pra ka ka balai puar bat ka balai ka long abang ilamat ya kata ka jing lai lut ka ba shisha ka ba blai ulam pelat lut yang ni ka jing long ko jing long pop ka jongi baru ai yang ka jing sup bat ka ni ka jing lai lut ka ba penlong yang bangin dap ka jing sunghun ka khot yang ni shakawe ba ka benta kata ka long bangin long ki ba kloi ban long ki shakri ka jong blai ban ya tholem ye ki wei shapang ka jing sunghun shapang ka jing sup ka bangi yo ban man bat ka ba try jisu o ai hanga berhapi ki para bangit be baro o Paul ka jing lenti ka jong umat ya ka jing ba ka jing le ka jing em umat ni jing tunjuk ki ba kraw ka jing em ka jong bat ka long kum ju ya ka jing lenti ka jong ha ba jong pi haki por baro ngi don ha la ka jong ka jing sham ka jong e rei ka wei ka bangi su thu sai ka long ka ne ha bangi tip bangi shania hau blai ulong mau ba ai bo ulong mau ba pensat bo ulong mau ba ai ka jing sok ba ai ngi ka jing su na ka jing em ka jong ni don lagi jong jing trang ka jong ka jing em ka jong hendrai kita ki bangi persang ka bola di kin omla ban ai ngi ka jing hon ban ai ka jing sok hendrai dei tang ha bangi pendamil ya ka man ka jong blai ni mat ya ka jing sok badai gani ka jing syak ba upol ukran ha ba wang henrei kita ka jing hari kata ka jing riu blai lambat ka jing snowhon kalong ka jing mentoi bakrau henrei kita ka jing riu blai lambat ka jing snowhon kalong ka jing mentoi bakrau kadai kita ka ba upol umat baru snowhon haki por baro
Kalaban long yang ngaba dia piru kum jo. Kalaban long. Ya iwe nangi. Kita pediang. But ya ba IT lagi. How try bon pen em jongi. U Jesus Christ. Do blain ker ku yangi. Lembang ni ka kubo ka jing pen sngau ni ka por. Ka jing sngauan haki por baro. Haka bangi yok mat u try. Bon pen em jongi. U Jesus Christ. U blain ker ku. Nak benta ka buram ka jongo. Amen. Tengki pen mi ka jing duai. Try ngi ai ngu ya mi ablai. Ame khot yang i bangin mat ya ka jing hun ba ka jing suk ka bawan tang name. Try tukta yang i hagi yang kesan ka jong i ko try hang no bangi don na blai. Ai bangin mat ya me ka try bat ka jing suk ka jong me. Ngi duai bangi pan kini baro ak tengu Jisu no pet em jong i. Amen.